khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Katba ki sngi ki dang jan sha ka jingthep vote, ki seng saiñ pyrthei bapher bapher ki la bun kam ban pynshai paidbah ïa ki mat ki jura kiba kum ka seng bad u kyrtong ki don lada ki paidbah ki jied ïa ki kum ki MDC. Na ka liang u kyrtong ka KHNAM na Mawkhar Pynthorumkhrah, u Bah Raymond Basaiawmoit, ha ka janmiet jong ka 11 tarik u Rymphang 2025, u la pan ka jingkyrshan na ki paidbah jong ka constituency ban ailad ïa u ha kane ka kynti ba un lah ban trei na ka bynta ki paidbah. U la bynrap da kaba ong ba ka KHNAM kam dei tang ka seng kaban ïakhun ïa ka election, hynrei ka dei ka kynhun kaba peit ïa ka jingeh jong ki paidbah jong ka jaitbynriew. Naduh ba la seng ïa ka KHNAM na ka syngkai jong ka KSU, shibun ki kam kiba ka la leh na ka bynta ka jaitbynriew. La ka dei ban tynruh ïa ki mat kiba dei na ka bynta ka roi ka par, ka khaïi ka pateng, bad kiwei ki mat kiba ktah ïa ka jaitbynriew. Shuh shuh u la ong ba lada ka seng kan jop ha kane ka election, kan peit ba ka khaïi ka pateng kan leit sha ki samla jong ka jaitbynriew, khamtam ïa ki kam kiba kum ki samla ki lah ban trei, ban pyrkhing ïa ka jingai trading license ïa ki bym dei ki Khasi. U la bynrap ruh da kaba ong ba kum u rangbah uba trei na ka bynta ka bha ka bniat jong ka jaitbynriew, lada ki paidbah jong ka Mawkhar Pynthorumkhrah ki ai ka jingkyrshan, un peit ïa ka bha ka miat, ka suk ka saiñ, bad ban peit ïa ki aiñ hapoh District Council kin long kiba khlaiñ, ym ban shu don tang ka aiñ, hynrei khlem pyntreikam ïa ka. U la pynpaw ruh ïa kaei kaba dang shu jia shen ha kaba ka District Council ka la mynjur ïa ka aiñ ban ai bor ïa ki rangbah shnong, hynrei lada phai ha kane ka election MDC, ngi ïohi ba ka Deputy Commissioner kaba thah ïa ki rangbah shnong ban ai NOC ïa ki seng ban pynlong ïa ka jingïalang paidbah, watla na ka liang ki rangbah shnong ki thrang ban pynlong da ki common platform, khnang ba ki samla pule kiba dang don ha ki exam bapher bapher kin ym thut. U la ong ruh ba lada ki paidbah ki ai ka bor ha u, un sa kren ïa kane, khnang ba ki rangbah shnong kin ïoh ïa ka bor ban pyntreikam ïa kaba la pynkup bor ha ki. Ki mat kiba kongsan bad ki mat ki jingkular kiba ka party KHNAM ka wanrah ha khmat jong phi. Kaba nyngkong ban wanrah ïa ka jingtreikam kaba khuid kaba suba ha ka council. Kaba ar, ka seng kan shim ïa ki sienjam ban pynjanai bad pynbha shuh shuh ïa ki khyrnit kaba hynriew jong ka riti synshar ka ri India. Kaba lai, ban dawa ban ïa ban pynduh noh ïa ka para 12AA na ka khyrnit ba hynriew Sixth Schedule jong ka riti synshar ka ri India. Bad kaba saw, ban pynthikna, ban pynsah, ban pynkhlaiñ ïa ka bor laitluid, autonomous power jong ka council. Kaba san, ban lum jingtip halor baroh ki jaka ki puta kiba don hapoh u pud u sam ka council. Kaba hynriew, ban pynlong aiñ, codify ïa ki riti ki dustur ha ka ïit ka hima ki elaka. Ba hynñiew, ban pynkhlaiñ ïa ka pla pisa ka council. Ban pynthikna ban ïoh ka jingtip kaba bniah halor ka jingïoh lum khajna ka sorkar jylla, khnang ba ka council ruh kan tip ïa ka bha. Ba phra, ban pynduh ïa ka jinglum pisa be-aiñ lyngba ki hima bad ka council. Ba khyndai, ban pyntreikam hok ïa ka Trading by Non-Tribal Regulation 1954, ban ïada khaïi ka pateng u trai ri trai muluk, ban pynkylla ïa katto katne ki bynta jong ka regulation katkum ka jingïaid ka por, bad ban pynduh noh ïa ka license jong ki kam kiba u Khasi u la lah ban trei. Kaba 10, ban pyndonkam ïa ka Trading by Non-Tribal Regulation 1954, ban ai mynsiem ïa ki khun samla ban seng kam bad ban ïoh kam ha la ka jylla. Kaba 11, ka aiñ kam shah ïa ki bym dei ki Khasi ban long rangbah shnong. Hynrei la lap ba don ki shnong kiba ki jaitbynriew ki bym dei ki Khasi ki long rangbah shnong. Kaba wanrah ïa ka jingma halor ka hok long trai, halor ka khyndew ka shyiap. Namar kata, ka seng ka pynbeit ïa ka rukom treikam jong ki ïit ki hima ki elaka katkum ka jingai bor jong ka aiñ. Khatar, ka seng kan pynïoh pat ïa ka bor ban ai issue syrnod Dewlong Scheduled Tribe Certificate da ka Council ban dawa ruh ban pynbeit thymmai ïa ka Scheduled Tribe Order 1950. Ba khatlai, ka seng kan pynthikna ba nangne shakhmat kan don noh da ka rukom thungkam kaba khuid bad kaba suba ha ka lynti kaba dei. Ba khatsaw, ka sorkar jylla lyngba ka notification 1982 ka la pynlong ïa ki paidbah ban register ïa ka khyndew jong ki bad ka sorkar jylla ha ka khyndew kaba hap hapoh ka para 3 jong ka Sixth Schedule. Namar kata ka seng kan ïasaid ban pyndam noh ïa kane ka notification 1982 bad ban register noh ha ki khyndew bad ka Council. Kaei kaba nga kwah ban pynshai halor ki nongrim kaba ngin ïada, ngin ïaphai ha kaba ïadei bad ka Sixth Schedule. Ka Sixth Schedule ka dei ka nongkynti jong ngi u Khasi bad ka paid Hynñiewtrep bad jong ki paid Riewlum ruh. Haba ngi phai ha ka synshar khadar ha kaba ïadei bad ka khaïi ka pateng, haba ngi ïaid sharum shaneng ma la ki shnong ki thaw, la peit, la pynïaid kham bun da kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei ha ki por kiba mynshuwa, naduh ba ngi la ïoh ïa ka aiñ ban khang lad ïa kine ki jaitbynriew kiba na bar jylla bad na bar ri kumjuh, ba kin ym ïoh lad than, ba kin ïoh khaïi pateng laitluid ha kane ka Bri u Hynñiewtrep. Hynrei ngi peit ïa ka jinglong jingman im ba kata ka aiñ ruh kam don. Ki nongïalam kiba la shakhmat, kaba ngam lah ban batai hangne namar la adong da ka shnong, ba ngam lah ban pynthut ne ngam lah ban kynthoh ïano ïano. Hynrei tang kawei nga kwah ban pynshai, kaei kaba ki nongïalam ha ki snem kiba la dep bad da ki phew snem ruh kumjuh, haba ngi la don ïa kita ki aiñ, ki aiñ kiban khang lad ïa kita ki bar jylla bad ïa kita ki foreigner ruh kumjuh, ba kin ïoh ban khaïi pateng laitluid. Hynrei ki la pynïaid ïa ka khaïi ka pateng ka jong ki katba ki mon. Ynda peit i kam don aiñ shuh. Lada ngi peit ngi phai sha ka jinglong jong ka jaitbynriew, ha ka jingbym ïoh kam ïoh jam, ki bun ki khynnah kiba la pyndep ïa ka jingpule ka jong ki kaba pher bapher. Hynrei kam don ka lad bad kaba eh ïa ki ruh haduh katta katta ba kin ïoh da ka kam kum kaba ki kwah. Ka kyrdan pule jong ki ka long ha ki bynta bynta. U don ba la pyndep ïa ka engineering, u don ba la pyndep ïa ka doctor, u don ba la pyndep ha kiba bun ki bynta. Hynrei ka long kaba eh shisha ïa ki khynnah samla. Ki pyrkhat ïa ki longkmie ruh ban phai sha ka kam ka jam kaba long kaba la eh haduh katta katta. Te kaei pat kaba ki nongïalam kiba shakhmat ki la leh. Hynrei ba la ktah madiang palat kaba haluh ba ngim lah ban batai shuh. Ngi la phai ha ka khaïi ka pateng. Ngin peit ka Ïewduh la klun ba la syrtap da kiwei ki jaitbynriew. Ka jingeh bad ka jingma jong kane ka jaitbynriew, lada ngim ïa kyndit thiah, sa lano pat. Nga isngain haba nga ïeng hangne ha Lumshap ba nga ïohi ki dukan bapher bapher tang da ki Khasi suda. Bad nga ainguh ruh ïa ka dorbar shnong kaba la shim khia ha kawei de ba kane ka bynta ruh. Ym tang ïa kane ka dor, kane ka EC kaba, kane kaba thymmai, wat kaba rim kaba la leit ruh kumjuh. Lada jin ba kine ki nongïalam kiba shakhmat jong ki nongïalam shnong, lada ki la ai NOC ïa kiwei pat ki jaitbynriew, nga tharai ma hangne la syrtap da kiwei pat, i poi. Ainguh sa shisien ïa ka dorbar shnong Lumshap kaba la leh shitom haduh katta katta. Namar ba nga peit tang katto katne pra kam la khaïi, la shong dukan da kiwei pat ki jaitbynriew. Nangno ki ïoh ïa kata ka NOC? Nangno ki ïoh ïa kata ka order ba kin leh ïa kata ka khaïi ka pateng jong ki? Te lada ka jai long kumne, ka long kaba eh shisha ïa ka pateng jong ki samla shynrang bad kynthei. Sa shisien ngan pynthuh ïa lade, nga dei i Bah Raymond Basaiawmoit, i ba candidate jong ka party KHNAM, i ban ïakhun na kane ka Mawkhar Pynthorumkhrah constituency. Bad mynta ruh nga la dei uwei u nongïalam uban ïalam, ban ïakhih ha kaba ïadei ki issue myndari. Ha kito ki por ngi la ïakhun tyngeh, nga tharai lada ngim jin ba ngi la mih ha kito ki por ban ïakhun, kaei kaban jia ha kine ki snem kiba mynta? Kane ka long ka jingpynkynmaw ïa kito ki pateng kiba mynta. Namar kine ki khynnah kiba mynta bun kim tip shuh. Namar kaei kaba la pynlong haduh katne? Ai burom ruh sha kito ki seng bhalang, ki nongïalam kiba la don bynta ha kito ki por, kiba la leh shitom haduh katta katta. Nga kynmaw ha ka snem kaba nga la kynmaw, ki snem 1987, nga dang kham khynnah, ka jingïakhih Bengali kaba ki khynnah mynta kim pat ïohi bad kim pat tip bha. Lada jin ka jingbym shim khia jong ka KSU ha kito ki por bad kiwei kiwei ki seng bhalang, kata la roi da kiwei pat ki jaitbynriew. Wat ha kane ka dong ka thaiñ Lumshap, Mawpat bad kumta ter ter. Wat phin peit ha kata ka dong kaba nga sah ha Kawphlang ruh, kaba la jlei da kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei katba kine ka jaitbynriew jong ngi ka klet ha ka 992, kata Kata ruh ka dei ka jingïakhih bad kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei ka jingshah shitom jong kito ki nongïalam kiba la khmih shakhmat, kiba la mih shakhmat ban ïakhun shisha na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew ha kito ki por. Ka jingshah shoh jong ki Khasi hangtei ha Nongmynsong haduh ka jingïamih kaba la ïohi shyrkhei shisha, ka jingshah bom, ka jingshah tied. Haduh la shah beh shnong da u paid u Khasi uba dei u trai shnong ban phet nangtei ha Lisa sha Mawlai, sha Kawrphliang, sha Pynkhor, bad kumta ter ter. La ki phai ha kiba bun ri, kitbit bynriew noh. Ai ba ngin ïashim tang kawei ka sur, ba ngin ïatylli noh tang kawei, ba ngin ïalong beit tang kawei ka jaitbynriew. Khnang ba kiwei pat ki jaitbynriew kin ym ïoh ban leh trai khlieh ha ba bun ki liang. Nga ngeit skhem ka KHNAM ka la trei shitom, ym tang ha kane ka por election. Ka KHNAM ka dei kaba la ïeng shisha na ka bynta ki issue ki daw ba jong ka jaitbynriew. Haba nga ïa shalom shaneng, la don ki khynnah kiba la klet noh ïa kane ka party. Ha jingshisha ka party KHNAM kam dei tang ka party kaban ïakhun tang na bynta ka election. Ka party KHNAM ka ïeng ban ïaleh na ka bynta ki jingeh jong para doh u para snam. Phin peit ki issue kaba ka ïakhih na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad ki nongbylla sngi, ha kaba ïadei bad ka Bailait, ha kaba ïadei bad ka khaii ka pateng, bad ha kaba ïadei ka rukom thungkam thungjam ha ki department kiba pher bapher. Ka KHNAM ka don bynta ban ïasaid na ka bynta kata. Peit bha ha ki YouTube ba phin ïohi ka KHNAM ka treikam ne em. Haba ngi peit ïa ka jinglong ka synshar ka khadar, ki briew kim don mon shuh wat ban mih ban sngap ïa kaei kaba ki nongïalam ki don ban ong. Ngin shah score ha kaba ïadei bad kane ka election. Ba ka khaii ka pateng jong ngi u Khasi kan khlaiñ biang sa shisien. Ba ngan pynthikna ba ka Ïewduh ruh kan phai biang, kan kylla biang ha ka rukom ka khaii ka pateng kaba kiwei pat ki jaitbynriew kin ym ïoh shuh ban leh trai khlieh. Ha kaba ïadei ka jingissue ïa ki trading license, ka KHNAM ka don ïa ka thong bad pynthikna ba kane ruh ngin pynkylla. Namar ha kaba ïadei bad ka khaii ka pateng, ka trading license kaba la issue sha kiwei pat ki jaitbynriew ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep. Ka Sixth Schedule ka la pynkhamti ba ngi la ïoh ïa kata ka aiñ, ka aiñ kaba khang ngin bud dien bad ngan pynthikna sa shisien ba kine ki poi ei kin ym ïoh ban renew ïa ki license jong ki. Nga pynthikna ruh ba ka jaitbynriew sa shisien kan synshar ha ka khaïi ka pateng. Namar ka District Council haba ngi ïakhun ïa kane ka election, ngin pynthikna ba nga pynthikna ba nga ïakhun ïa kane ka issue, ngan kren beit tang kaba ïadei bad ka District Council. Haba ngi phai khmat ha ki dorbar shnong bad ki eit ki hima bad ha ki elaka ruh kumjuh. Dang shu dep ha kine ki sngi, ha kine ki bnai kiba la dep, la don kawei ka jingïalang hangtai ha madan Polo ba la wan da kita ki nongïalam kiba la dei na District Council bad na ka sorkar jylla ruh kumjuh. Ba la don lang ruh da u khlieh jong ka jylla ban pynshai bad ki ong ruh ban pynkhamti bad la ai bor ïa ka dorbar shnong ba kin ïoh ban synshar ha la ki shnong ki thaw bad la pynskhem ruh ïa ki. Hynrei nga peit kaei kaba dang shu dep ha kine ki taïew kiba la dep, ha ki dorbar shnong kiba pher bapher, ha kaba ïadei bad kane ka election MDC. Ki rangbah shnong ki don katto katne ki la mih shakhmat ban tyrwa ha ki candidate man la ki shnong, man la ki jaka ba ki kwah ban pynlong da ka common platform. Hynrei la don ki seng pat kiba pyrshah kiba kwah ban pynlong da kata ka public meeting kaba kim sngewtynnat ïa kata ka common platform kaba mut ban pynlong da kita ki dorbar shnong. Te kaba sngewsih kaba nga ïohi kum hato kaba la pynbna hangtei ba ki dorbar shnong ki la ïoh ïa kata ka aiñ kaba la kham pynkhamti ïa ki. Hynrei ba nga peit ïa kato ka order kaba la mih na DC ba la ailad ïa ki candidate kaba bym donkam ïa ka order jong ka shnong ba ki la ïoh ban pynlong ïa ka public meeting. Wat hangne ruh kumjuh nga tharai kita ki long tang ki jingpynshai ïa kita ki aiñ jong ki dorbar shnong. Ka mut ki dorbar shnong kim pat don ïa kata ka aiñ ka iktiar kaba skhem. Ka lah ban long kaba nga shu kren, ngam kynnoh, ngam kynthoh ïano ïano. Hynrei ka lah ban long tang ka jingpynbeit election. Baroh ki 5 snem ki 10 snem kiba la leit, balei bym pynkhamti ïa kita ki dorbar shnong, ïa kita ki rangbah shnong? Balei kynsan tang la wan ka election kine ki la mih shakhmat ban lum ban lang? Okay. Ha kata nga ai khublei ba nga kitbok kitrwiang ïa ki dorbar shnong bad ïa ki rangbah shnong ruh kumjuh. Lada nga jop ngan pynthikna ba ki rangbah shnong kin ïoh ïa ka iktiar kaba kham khlaiñ bad kaba thikna. Ym kaba ngin shu pynbna tang hapoh ki por election.